Beit ba ïa sngap biang shisien ïa ka jinghikai niam jong ngi. Nga pan map lem, nga pan map biang na phi shisien. Ngam shym la lah ban ai mynsiem taïew ka jinghikai niam, ki da bym lah ker. Te nga ainguh ïa phi, nga ïaroh ïa phi, nga sngewnguh ïa phi ba phi long barabor kiba ïaishah bad ïashim bynta ha ka jinghikai niam jong ngi. Khublei shibun na bynta kata, bad nga khot nga wer ïa phi ha kane ka step namar kata ban ïashim bynta kumba ju ïaleh ma ngi. Te ngan sdang ïa ka jinghikai niam jong nga da ka jingpule barabor na ka ktien U Blei, pynbud jingduwai bad sa hikai niam. Ka jingpule na ka Gospel jong u Ïoannis, ka lynnong ba 11, 45 ter ter. To ngin ïa sngap ïa ka. Bun ki Jiw kiba la wan jngoh ïa ka Maria, ki la ïohi ïa kaba U Jisu u la leh, bad ki la ngeit ïa u. Hynrei la don kiba la leit ïathuh ha ki Pharisi ïa kaba U Jisu u la leh. Kumta ki Pharisi ki la bad ki rangbah ki lyngdoh ki la ïa lum dorbar bad ki la ong, aïu ngin ïaleh? Une u briew u pyni bun ki dak ki shin. Lada ngi shah ba un leh mon ha kane ka rukom, baroh kin sa ngeit ïa u. Bad ki Roman kin wan bad kin pynjot ïa ka templ jong ngi bad ïa ka jaitbynriew baroh kawei. Uwei na kita uba kyrteng u Kaiaphas, u lyngdoh rangbah ha kata ka snem, u la ong, phim sngewthuh ei ei ruh em. Phim sngewthuh mo ba ka myntoi ba phin pyni, ba ka myntoi ïa phi ban un ïap uwei u briew na ka bynta u paidbah, bad ïa kaba in jot baroh kawei ka jait ka kynja. Ha ka jingshisha um shym la ong ïa kane da lade hi, hynrei namar ba u la long u lyngdoh rangbah ha kata ka snem, u la ïathuh lypa ba U Jisu un sa ïap bad ka bynta, na ka bynta ki paidbynriew jong u Jiw, jong ki paidbynriew Jiw. Bad ym tang kata na ka bynta jong ki, hynrei ban lum lang shi kynhun ïa ki khun U Blei kiba la sa phet kylleng. Khit shi khit naduh kata ka sngi ki rangbah Jiw ki la ïasylla ban pynïap ïa U Jisu. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Paralok baieit bad para Khristan, sngap ïa kane ka jingïahikai niam jong nga. Ka mat kaba nga kwah ban hikai niam na kato ka Gospel kaba nga la pule ïa phi. Ka Gospel jong u Ïoannis lynnong 11, 45 haduh 57. Ka dei kane kaba ïathuh ïa ngi ïa kaba u Kaisa, uto u long rangbah lyngdoh, ïathuh ba U Jisu u la ïap ban lum lang ïa ki paid ba la sakma, ki paid ba la saphet. Lane ka jingïap U Jisu, U Jisu u la ïap na ka bynta ban lum lang ïa kito ki jaitbynriew, kito ki briew ba la saphet, kiba la ïapait, kiba la ïapra. Ade kawei ka pop bakhraw tam ha kane ka juk jong ngi ka dei ka jingïapait ïapra. Ïapait ïapra ha ki bynta bapher bapher ka jingim jong ngi. U Jisu u la ïohi ki paid Jiw ha kato ka por ki la ïapait ki la ïapra, kim long shuh kawei. Ki don ki Khristan ba bud U Jisu ki la ïapait ki la ïapra, ki la shah pynsaphet kylleng kylleng namar ka jingban beiñ. Ki don kiwei pat ki daw kim long shuh kawei, kim tynlin shuh. Te U Jisu u la ïohi kata. Kito ki ktien U Jisu, kato ka Gospel ka ong, da nga la kyntiew ïa nga, nga lum lang kito baroh ba la saphet la saphriang. Te kaba mut ka jingïap jong u ka long ban pyntylli biang ïa ki briew ban ïa long kawei ka ri, kawei ka jaitbynriew, kawei ka imlang sahlang. Kata ka jingïap jong u. La ïathuh mynta na ka Gospel kaba nga la pule ïa phi. Te shisha kumba ong ïa phi, kawei ka pop ba ngi ïa pynleng pynleng ka jingïapait ïapra. To ngin sdang ïa kane. Ka jingïapait ïapra shi paralok. Mynta nga long paralok bad phi, don ki daw kumno kumne, ngim ïapait, ngim ïalong shuh. To ngin peit ïa kane ïing na sem. Te ka jingïapait ïapra ha ïing ha sem. Ki shikurim kim ïalong shuh. Dang nyngkong ka sngi ki long ki ïeit, ki tylli ki long kawei. Suki suki namar ki daw kumne kumtai. Kim long shuh kawei. Ki kmie ki kpa para ma ki, ki khun bad ki kmie ki kpa kim tylli. Ki la pait ki la para. Phi ïaid mih na ka ïing ka sem ha ka imlang sahlang phi ngi don. Ka imlang sahlang ka la pait ka la pra, kam don shuh kata ka jingïatylli, kam don shuh kata ka jinglong kawei. Long kawei. Phai sha ka imlang sahlang, phai sha kynhun ba ngi don. Kynhun niam ba ngi don. Ngam tharai ngi long ïatylli. Ka don beit hangne hangta ka jingïaat, ka jingpynat. Ka don beit hangne hangta ka jingïapait ïapra. Ha ka state, ha ka imlang sahlang, ha ka ri, im long shuh kawei. Peit, ka don ka jingïapait ïapra. Kawei ka pop bakhraw tam. Ynda ngi la pait la pra kumne, ngim lah leh hi, shu leh bha. Ba leh bha lade, ba leh bha kiwei. Ban ma ngi la pait. Ngam lah ba leh bha tang ma nga marwei, lada ngam don kiwei ban ïarap ïa nga ban leh bha. Te namar kata ka jinglong kawei ka dei kawei kaba donkam tam ha ka imlang sahlang, ha ïing ha sem, ha kynhun niam ba ngi don, ha ka state ba ngi don, ha ka ri ba ngi don, kawei ka ri, kawei ka state, kawei ka imlang sahlang, kawei kynhun niam, kawei ka ïing ka sem, kawei bad paralok, kawei bad paralok, peit phi phai. Ka jingud ki briew kane ka juk, ka dei jingud bym don shuh ka jingïatylli jinglong kawei. To ngin phai ka nongrim. Balei ngi dei ban ïalong kaba ïatylli? Ngi pule ha kitab Genesis, lynnong ba nyngkong, 26. U Blei u ong kumne. To ngin ïathaw ïa u briew ha ka dur ka dar jong ngi. Kaba mut, wat U Blei ka don ka jingïatylli. Ha U Blei don lai tylli ki jinglong. U Blei U Kpa u nangthaw ïa kiei kiei baroh, U Blei U Khun Jisu Khrist person ba ar, ba shah shitom shah ïap ïa ka bynta jong ngi, U Blei U Mynsiem Bakhuid, u nongpynshai, u nongpyntngen ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Nongpyntngen ïa ka jingsngewsih jong ngi. Ha U Blei don lai person, lai person, lai jinglong. To u ong to ngin ïathaw, ka mut ki ïatylli, ki ïalong kawei. Ki ïatrei lang ryngkat Blei U Kpa, Blei U Khun, Blei U Mynsiem Bakhuid. Ban ym kren jrong, te halor kane ka nongrim, ka Gospel jong u Ïoannis, ka lynnong ba 10, lynnong ba 10, 30, Jisu u ong, nga bad U Kpa ngi ïalong kawei. Peit. Kaei kaei kaba nga leh, ka lynnong ka Gospel jong u Ïoannis, lynnong 14, u ong, nga leh kaei ba la phah ïa nga. Ïa kaba leh ma nga leh U Kpa, ïa kaba leh ma nga leh U Mynsiem Bakhuid. Peit, ka nongrim ba ngi dei ban ïalong ka tylli, U Blei, U Blei jong ka jingïatylli. Ba ki khot ka phareng Trinitarian God. U Blei, U Blei jong ka jingïatylli. Tylli U Blei, ba u ong to ngin thaw ïa u briew. Kaba mut, to u briew ba ngin thaw, ka briew ba ngin thaw, ki dei ban long ki briew ne ka briew ba ïatylli bad ki para briew ba imlang sahlang bad ki. Kata kawei. Ngi pule shuh shuh ha kitab Genesis lynnong ba 18. Iwei ter ter. Katba u Abraham bad ka lok ki don ha ïing, Abraham u ïeng shabar ka ïing, ka lok ka don hapoh ïing ban shet ban tiew. La wan lai ngut ki briew. Lai ngut ki briew. U Abraham u la ïohi ïa ki, la mareh ban ïakynduh ïa ki, ki briew aïu kine, ki briew ba kyrpang. Um pat ju ïohi kito ki briew. Pat u la ïohi ïa ki, pat u la khot ïa ki sha ïing, nangta ki la kren bad u. Ki la kylli ïa u Abraham, ka lok jong phi kan sa ïoh khun. U kmen Abraham, ong ïa ka lok, pynkhreh jingban ïa kine ki lai ngut ki briew, balei ki nongwei, strangers, ka dei ka dur pharshi jong U Blei U Kpa, U Blei U Khun, U Blei U Mynsiem Bakhuid. Ka jingïatylli. Ka jingïatylli. Phi phai sha ka pyrthei. La ngi ong ka ïapait ka ïapra, ka don hi ka tendency, em ni tang ka tendency, ka don ka jingpyrsang ha ka pyrthei baroh ban ïatylli. Phi i ba don jingjia, calamity ba syrkhei ha kawei ka ri, ki ri baroh ki ïapeit shatu, pyrsang ba ïarap. Ïa phah pisa, phah tiar, phah tar, phah bam, phah dih. Phah bam ba dih kito ba shem jynjar, don ba khiew jumai, don ki thma. Ki ri bapher bapher ki pyrsang ba ïarap. Kaei kane? Kane ka kren ha ngi ba ka don ha ka jinglong briew ba ngi dei ban ïatylli, te dei long kawei. Te namar kata, kaba nga la pule mynta ka gospel jong u Ïoannis 11 haduh 45, mo, ter ter. Ka ïathuh ïa ngi, ong, ynda la kyntiew ïa u, ka mynta u la mihpat na ka jingïap, ka jingïap jong u ka long kata ban pynïatylli ïa ki bynta kiba la saphriang ha kylleng ka pyrthei. Shisha. Ka jingmihpat, ka jingïap Jisu, ka dei pynïatylli ïa ngi, ka dei ban pynïalong ïa kawei, kawei ka jingngeit. Balei ngi dei ban ïatylli? Ngi dei ki khun jong U Blei. U Blei u thaw ïa ngi sha kane ka pyrthei. Ki khun ba don hangne pyrthei, bad da ngi la ïap hangne pyrthei, ngi leit sha U Blei. Ngi long kawei, hap ïatylli. Ngim lah ban leh marwei, ban im marwei. Sait ong katu ka ktien tymmen, ban briew ba long ka dei lynnong marwei. No man is an island. Hap ban long bad kiwei. Ngam lah ban im marwei. Hap donkam ïa kiwei. Kiwei hap donkam ïa nga. Te ngin long ïa kata, ngin ïoh ïa kata. Lang lada ngi don kane ka jingmut, nga dei ban ïatylli bad utu u briew, bad katu ka briew, bad ka kynhun ba nga don, ka ïing ka sem kaba nga don, ka imlang sahlang ba nga don, ka kynhun niam ba nga don, ka kynhun balang ba nga don, ka state ba nga don, ka ri ba nga don. Sngewtynnat, ka ri India jong ka ïing ka ri ba ïa kawei ka ri. Ka ri, ka ong ka ri India. Kaba mut ka ri ban ïatylli. Ha ka jingshah synshar ki nongsynshar, ha ka nongïalam, ha ka jingïalam ki nongïalam, ban long kawei. Te se kane ka la sdang ban hiar dor, sdang ban duh ïa ka jinglong kawei, jinglong tylli. Na ka bynta jong ngi ban long Khristan, ngi pule ka shithi u Paulus bakhuid sha ki nong Ephesus, lynnong ba 4, 4, 5. Kawei ka jingngeit, kawei ka baptisma, uwei U Blei. Ngi dei ban tylli namar don tang uwei U Blei U Kpa jong ngi. Ngi don tang kawei ka jingngeit Khristan jong ngi. Ngi don tang kawei ka baptisma, ki sakramen ba ngi pdiang. Ban long nongbud jong katu ka niam Khristan, ki don ki hynñiew tylli ki sakramen, ki pdiang ïa baroh kitu ki sakramen. Kaba pyni ba ngi hap ïalong kawei. Te ban ïalong kawei bad ki briew, nga ong mynta, nyngkong nyngshap hap ïalong kawei bad U Blei. Hap ïalong kawei bad U Blei. Lada nga don ïa U Blei bad nga, nga ïatylli bad U Blei, khlem pep nga tylli bad ki para briew. Kaba eh phi, ha kane ka juk ngim don ïa U Blei. Ngi la im marwei. Hooid, U Blei u ri u sumar, u thaw ïa ngi, tangba ngi im kum bym don Blei. Haba ngam don Blei, kaba mut ngam don ruh ka mynsiem ïatiplem. Ngam don shuh kiwei kiwei bynta ba tei ïa nga ban im bad kiwei, te kam long. Ngi hap ïalong kawei bad U Blei. Te halor kane ka daw, halor kane ka nongrim, ka gospel jong u Ïoannis, lynnong 15, 1 haduh 8. Jisu u kren kawei ka jingkren ba sngewtynnat, u ong, nga dei u dieng bah, phi dei ki tnat. Phi pom ïa u dieng tnat, u dieng bah u la ïap sdang ban thang. Te ba un ym shah pom, ba un ym shah thang, ka long ba un ïaisah bad u dieng bah. Phi ïaisah bad u dieng bah, phin ïoh jingim. Te namar kata, ban long ki briew kiba ïatylli bad U Blei, hap ïaisah bad U Blei. U Blei u ïaisah bad ngi. Ba ban ïaisah bad U Blei, ïaisah bad ki para briew. Te namar kata donkam bha ban don ïa U Blei ha ka jingim jong ngi, bad ngin sa long kiba ïatylli ha kiwei pat. Nangta, kaei ka jingthmu jong U Blei ba u thaw ïa ngi? U Blei u thaw ïa ngi pyrthei ban long ki briew kiba bha. Baroh U Blei u kwah ba ngin long kiba bha. Haba nga long ba bha, nga ai jingbha jong ïa kiwei pat. U Isaïah, ha ka lynnong ba 42, u ong kumne, la khot ïa ngi ban long kiba hok. Kata kawei pat ka jinglong. Ba lada nga long bahok. Nga long bahok hangno, ha ka jingmut jingpyrkhat jong nga, ha ka ktien thylliej jong nga, kam ka jam jong nga, ka ïaid ka ïeng jong nga, ka jingdei para briew jong nga. Beit, kine ki dei ki thong kiba U Blei, ngi la klet. Ki charism ba ngi don, ha kynhun ba ngi don. Ngi don la ki jong ki charism ki sap Blei. Ha ïing ha sem ba nga don, u kpa u don la ka jong ka sap ba U Blei, ka kmie, ki khun. Te kine ki sap ba ngi don, ki long ban ïatei ïa ngi. Ban ïatei ïa ngi. Kata pyndonkam ba ha ka rukom pyrkhat Khristan jong ngi, ban ïatei ïa ka met ba maïan jong U Khrist. Ngi kynmaw ka shithi u Paulus sha ki nong Ephesus uba ong, lynnong kaba 4, ïa khot ïa ngi ban tei ïa ka met ba maïan jong U Khrist. Ngi long ka met ba maïan jong U Khrist, ki dkhot ba bun jait, ne ngi long kawei. Ki bun ki pharshi kiba U Jisu u kren. Bun ka kti kjat jong ngi, ki dkhot bapher bapher jong ka met jong ngi, ki pynlong ïa ngi uwei u briew. Te namar kata, ka dei kamram jong ngi, namar kata ban long kiei kiba ïatylli ha ki, naduh ïing duh sem, ha ka imlang sahlang, ha ka kynhun ba ngi don, ha ka jaitbynriew ba ngi don, ha ka state ba ngi don, ha ka ri. Te kaba nga ong mynne, Jisu la shah ïap na ka bynta kata. U khot u khring, te namar kata ka donkam kein ba ma ngi ngin ïoh ïa kata ka jingïalong kawei, jingïatylli kawei. Balei mo ngi ïa pait ïa pra ha la ka jingim paralok, la ka jingim shikurim, la ka jingim shikmen shipara, ha ïing ha sem, balei mo ngi ïa pait ïa pra? Ki don ki daw. Ki don ki daw. Nyngkong, ngin im ïa kaba U Blei u la thmu ïa ngi ban im. U Blei u la thmu ïa ngi ban im ban ïa ïeit, ngim ïa im shuh. Ngim ïa im ban ïa long kawei, ban ïa leh lang. Ngi im marwei marwei, nga im katkum ka jingsngew la jong, jingkwah la jong. Eh, kata kam long. Im ha kynhun hap ïa snoh kti lang bad kynhun. Hap ïa mir jingmut lang bad kynhun. Kata. Ngi ïa pait ngi ïa pra, namar ka don kane ka jingsuba, suba sniew iwei ïa iwei. Te ka jingsuba sniew ruh kawei kaba shyrkhei. Nga ïohi phi nga suba, oh, une u briew ba kumta, kane ka briew ba kumta. Balei kumta? Phi suba sniew ïa ki briew, ma phi suba sniew ïa kiwei. Ai ïa lade. Hala nga, ngam pyrkhat bha ïa kiwei, ïa lade ngam pyrkhat bha. Te kam long. Ki briew kim ïa, nga ong mynta kong kim im ïa kaba la khot ïa ki. Ïa kaba la khot ïa ki. Kaba ar, ki im da ka jingïa suba sniew. Ngi, kaba lai. Ngi pait ïa pra namar ngi im lang, te im lang kein. Te ba ngi buh ka snieh bola khmat jong ngi. We put a mask, ong ki ong. Phareng. Put a mask. Nga im bad phi tang ba nga shu leh me leh long. Nga don ka snieh bola khmat jong nga. Ha phi kumne sngew ba nga leh kumta. Sngewdei jong phi da kumne pat. Ngam long kumba nga dei ban long. A reality of my life. Ki briew kim ïohi nga kumba nga dei ban long. Nga kylla, nga kylla ktien, nga kumne nga kumta. Te kata ka pynlong ngi ban ïa pait ban ïa pra. Mynne nga ong ïa phi ka jingsuba, ka jingsuba iwei ïa iwei. Kaba bud. Ngim ïa, ngi ïa pait ïa pra namar ba ngi ïa kheiñ ïa ki briew kum ki tiar te. Kane ka dei ka tiar. Kane ka tiar ba nga don hangne. Nga kam donkam, donkam, nga kam donkam bret ïa ka. Ngim lah ban bret ïa u briew, ka briew. Briew u jingthaw ba kor tam jong U Blei, u don ka jingsngew, u don ka feeling, u don ka jingmut jingpyrkhat. Ngi leh kumta ïa pait ïa pra ha kane ka juk. Ha kane ka juk ba ngi ïa bun kam. Ngim don, namar la ong shisien, ngim don por iwei ïa iwei ban ïa kylliw jingmut, ban ïa mir jingmut kum da ban tei. Te kaba eh ba ngim ïa tei iwei ïa iwei. Te tang ïa kynad kumne, kynad kumta, ïa suba kane, suba kata. Tang ïa kaba haduh ïa pait ïa pra. Te ki ïing ki sem jingïasngewsih. Balei tu long kpa u phet noh, balei tu long kmie ka phet noh, balei tu khun phet noh. Don ki daw, kum kine ki daw. Ba ngim burom iwei iwei, ngim burom ka jingsngew jong u, ka jong ka, ngim burom ka jingong jong u jong ka. Man ki jingong, man ki jingkren, don beit kiba long ki jinghikai ïa ngi. Ngam ong ba ong ma phi kam long, tang ma nga ba tip. Eh, kane kawei. Tang kane jingsngew, tang ma nga ba tip, ma ong ma nga kaba dei, ba ong ma phi bym dei. Shisien ba ki pyrkhat kumta ki briew ki keiñ noh, leh ma phi ba tip, ngi bym tip ngin phet krat ma phi te. Kane kaba pynlong ïa ki kynhun bapher bapher, ki ïing ki sem, ka jaitbynriew jong ngi ban ïa pait ban ïa pra. Kaba bud, ka jingkhapnap khwan myntoi ïa lade. He, kane ka pop, kawei ka pop ba khring, ba tan ïa ngi ki briew, ka jingkhwan myntoi ïa lade. Shisien ba ngi la khwan myntoi ïa lade, ngim burom shuh kiwei, ngim pyrkhat shuh kiwei. Te tang ban ïa pait ban ïa pra. U Jeremiah, ha kitab ba 22, lynnong 17 u ong. Namar phi khwan myntoi ïa lade phi kloi ruh ban pynïap. Namar ngi ruh ba khwan myntoi ïa lade, ngi kloi ruh ban pynïap. Lada nga khwan myntoi ïa lade nga bam ka bym dei ka jong nga, nga la pynïap ïa kito ki briew. Ka la ban ïoh ïa kito ban bam kim ïoh, nga la pynïap ïa ki. Lada ngam pynïap ïa ki da ka met, da suloi, da u sum ban pom ïa ki, da u sum ban dung ïa ki, ne da ka kot ban long. Nga la pynïap ïa ki. Phi, balei ka jingkhwan myntoi ïa lade. U Paulus u sneng ruh ha ka shithi jong u, shithi ba nyngkong jong u, lynnong 10, 24. Bun ki briew ba shah tan sha ka jinglong basniew, ka jingkhwan myntoi ïa lade. Ka jingkhwan myntoi ïa lade ka pynjngai ïa ngi ki para briew. Haba ngim ïoh shuh kaba ngi dei ban ïoh, ka pynjngai ïa ngi ki para briew. Phi peit. Ba riewspah ka nang riewspah, ba duk ka nang duk ha ka imlang sahlang jong ngi. Balei? Namar ngi khwan myntoi ïa lade, nga ba riewspah ngam kloi ban ai. Nga ba duk nga sah ha ka jinglong duk jong nga, nga wad lad, hynrei nga sa ai kumto. Namar ka jingkhwan myntoi ïa lade. Kaba bud nga la ong mynta, teng teng ngi sngew nga tang ma nga ba tip. Phi hap ong, hap kohnguh ïa kaba ong ma nga. Em, kam long re. Mynta ngi dei ka democracy. Democracy, ba synshar da paidbah, ba ong long paidbah. Nga la ba nga ba tip, nga long boss, nga long dictator. Ba bat tang lade ka buit ka bor kane ta, phi hap kohnguh. Kam long kumta. Ka dei ka society, ka dei ka democracy, kaba ngi ïa pynlip jingmut lang, ïa ong lang, haba khadduh ïa ong kumta. Peit, kine ki daw, kine ki daw pynlong ïa ngi kiei, ban ïa pait, ban ïa pra. Ban ïa pait, ban ïa pra. Kaba bud, balei ïa pait ïa pra, ïa ñiew poh ïa kito bym nang ei ei. Ñiew poh ïa bym don dur don dar, ïa ñiew poh ïa ka nia jong kiwei. Ban la u briew u don la ka jong ka uniqueness ong phareng, u don la ka jinglong, ka sap jinglong jong u ban tei ïa ngi. Ban tei ïa ngi, u don ei ban ong, he has something to say that builds up ïa ka kynhun ba ngi don. Kaba bun ngi ïa pait ïa pra, ngim don kane ka jingmut, ngi don hangne ban ïatei. Nga la ong ïa ka shisien, ngi don hangne ban ïatei. Nga tei ïa phi, phi tei ïa nga. Ngi tei ïa ka community jong ngi. Lada ngi don ka kum sap sngew marwei, i don tang ka jingtip la jong, tang ma nga, tang kito. Ki briew ki don kein noh, ki tang kito la biang. Ta ka daw phi, ki briew kim ïa shim bynta ha ki kam ba ngi dei ban ïaleh. Ngi don kawei ka thong. Lada kynhun jong ngi ban tei kaei re kaei. Lada tang wei ar ngut ki tip, ki ring wan kan kein noh, kim shim bynta. Te ngim poi sha ka thong. Te namar ka thong jong ngi ka long ban ïatei markylliang, ban ïarap markylliang, ban pynlong ka imlang sahlang, ki longïing longsem kiba bha, u ka ba ïatei markylliang, kin ïa poi sha ka thong jingim la shi kurim, shi paralok, haduh ba kut. Long paralok shipor ka suk. Long shi kurim shipor ka suk. Hei, ba long haduh ba kut jingim, kata dei ka jingkhraw. Kam dei kaba suk, hap ïaleh. Jisu mynta nga la ong ïa phi, u la ïap ban pynïatylli ïa ngi. U la ïap ban pynïatylli ïa ka pyrthei. To, ngim lah ban poi sha ka thong kumba ngi ong pura, tang ba ka don hi. Mynta ngi pynkhreh na bynta ka Paskha. Ka jingïap jong u ka la khring ïa bun bah ki briew. Ki ïabeh sha ki ïing mane, ki ïabeh sha ki, ba puson ïa ka jingim jong u, ban hikai na u. Te ka long kawei ka lad ha kaba pyntylli ïa ngi ha ka jingim jong ngi. Te paralok baieit, nga ong ïa phi ha kane ka por, ka jingkhot ïa ngi ha kane ka por, shuwa ba ngin poi sha ka Paskha, ka jingkhot ban ïatylli. Kaei ki daw ban pyntylli ïa ngi, te U Blei, ka jingïap jong u ka dei ban long. Ki jingleh niam, ka niam ba phi ïaleh, ba ngi leh niam, ki jingleh niam ba ngi shim bynta. Ki sakramen ba ngi pdiang, ka ktien U Blei ba ngi ïaseng, kajuh ka ktien U Blei. Ki dei ban pynlong ïa ngi ba ïatylli. Ki pynlong ïa ngi kawei. Lada khrui hapoh kawei ka jaka, kawei ka madan ngi don khrui, dang mih nangto ym don ei ei, ka long khongpong, lehse worse than ong phareng. Mih na kato ka jingïalum lang jong ngi, long da kumwei, kata ka long ka daw pynpait pynpra ïa ngi. Te, shuwa ba nga pynkut nga kwah ban ong namar kata. Nga kwah ban ong namar kata. Ngi ïohi ka jingïapait ïapra. Hato ngi la hun tymmen shiphew? Ïakren baroh baroh. Oh, kato ka ïing ka la pait. Oh, kato ka jaitbynriew ka la pait. Oh, kato ka imlang sahlang ka la pait. Oh, ka ri ka la pait. Hato ngi shu peit shu kren ha ki kynhun barit jong ngi? Ngi hap long ki atiar pyntylli ïa ngi. Kiba long Khristan Katholik, phi kynmaw kato jingrwai jong Francis Assisi. Ka lynti bneng 296. Ko Trai, pynlong ïa nga atiar jingïeit jong me. Ko Trai, pynlong ïa nga ba ai jingtngen ïa kiwei. Ko Trai, pynlong ïa nga ban long atiar ai jingïeit ïa kiwei ban ïa kaba nga khwan ma nga. Ngan ai shuwa ïa kiwei. Francis Assisi u duwai ban long atiar pynïasuk, atiar ïalam ïa kiwei, kata dei ban long. Te namar kata kaei kaba nga mut ban ong, kam pat biang ngin ïakren shaphang kane, nga marwei, ha bad paralok jong nga, ha kynhun jong nga. Nga la ïohi bha, pleng pleng ka jingïapait ïapra. Kata ka dei ïa ngi kein ban ïatrei. Trei kumno? Nga ba trei kum kynhun. Ngan leh marwei, ngam lah khot ïa paralok jong nga, form committee. Peit kane ka la pait, pra kata ka ïing ka la pait, ka la pra, ïa ngi ïaleh. Khlem pep, khlem artatien. Nga tharai kito ba don ha kynhun balang bapher bapher. Nga tharai ki nongtrei balang ki leh. Kam biang. Kam biang, ngi ka pait. Pait imlang sahlang, pait ba ïadon ha kajuh kynhun. Ngi hap ban long ba trei. Hap ban trei ban rah biang ka jingtylli jinglong kawei. Haba ïatylli kito, ïa beit kito, ka kynhun jong ngi ka beit ka biang. Te, itynnad. Mynnin ka sla tlai. Ngi sa ïoh ïa ka Good Friday. Ngi sa ïoh ka Paskha. Pyni u pait, ani ïa mih na ei ngam tip. Te ka kut tang kato ka sngi. Nga la kren shisien. Hui hui ïa ki sngi khraw. Ha ki sngi ba bun pat ym don ei ei, kato kam long. Te namar kata, nga ong ïa phi ba kine, ka jingsuk kam don, ka dei ba ngin ïakren, ka dei ba ngin ïapeit, ïa phylliew jingmut, ïa mer jingmut, kum kynhun. Kaba mut, ngi hap long ki agent, ngi hap long ki atiar. Ïa khring lem, ïa khot lem ïa kiwei, ngin leh kumno. Wat shu hun, wat shu kren, kato ka jingpait jingpra nang heh, nang heh, ba khadduh, sa ei kan poi, ka ïalam ïa ngi, kam long. Kaba ar. Hap duwai na bynta kane ka jingïatylli. Jisu ha Gospel jong u Ïoannis, lynnong 17. Duwai na bynta ki synran jong u. Lynnong 17:9. Ong ko pa ai kine ki synran kiba ki la bud ïa nga kine tylli para ma ki. Lada ma ki kim tylli para nongtrei. Ki briew ba ki khring lei lei kim tylli te. Te U Jisu duwai. Ngi ki paid kynhun na ïing na sem, shi kurim, shi kmie shi kpa shi khun, ha kynhun ba ngi don, hap ban ïa duwai, nalor ba ngi trei mynne nga ong ïa phi. Hap ïa trei, hap ïa mer jingmut, hap ïa syllok, hap ïa ngi dei ban duwai, na ka bynta ka jingïalong kawei, jingïatylli. Ha kynhun ba ngi don, ha kynhun ba ngi don, hato ngi ïatylli. Kynhun niam ba ngi don. Ki ïing ki sem hato ngi ïatylli, ngim ïatylli, ym don ba trei. Te shu ïa, ym lah shuh kein, eh? Balei ym lah, lah. Ngi ngim lah don U Blei, te ngi duwai kein na ka bynta kata. Ngi duwai na ka bynta kata, ba kan wanrah ïa ka jingïatylli, jingïalong kawei ha ïing ha sem jong ngi. Ha ki imlang sahlang, ki kynhun jong ngi. Ha ka state jong ngi, ha ka ri jong ngi. Lada ngim don kane, lada ngim ïaid ryngkat ryngkat bad U Blei, kam long. Te ngi wan sha ka pyrthei ruh namar U Blei. U Blei ba thaw ïa ngi, thaw ïa ngi bad ki imlang sahlang. Thaw ïa ngi da ki sap ki phong ba ngi don, kito ki sap ki phong, hap pyndonkam ïa ki na ka bynta ka jingïalong kawei, jingïatylli kawei. Nga ong mynne Francis Assisi u duwai. Te namar kata, ka dei kamram jong ngi iwei pa iwei. Te nga mut ban pynkut namar kata, ai ka jingrakhe jong ngi ïa kane ka Paska kaba ngi sa don. Nga sa rakhe ïa ka Good Friday. Ïa shim bynta ka jingleh Good Friday. Good Friday da kata ka jingmut kein. Phi leit ban duwai, very good, duwai kein, duwai ruh. Ym, lehse ym baroh ki poi sha kato ka thong, sha kato ka jingïalum lang jong ngi, sha kato ka jingduwai. Ym dei tang ba ngi bun khrui, nga mih nangto pat ngi long kumno, ngi jah rngai noh. Nga sa wan biang next year, nga sa wan biang ha ka 16, kato kam dei, ka mut ngi pat ïatrei. Te nga kyntu, nga khot, nga wer, ngi jinghikai niam barit jong nga, la khot ïa ngi ban long ki atiar pyntylli ïa kiwei. Kaba nga ong mynne ban pyntylli ïa kiwei, khamtam ba ngi pyntylli shuwa bad U Blei. Ïeit ïa U Blei, don ïa U Blei. Im ïa ki jinghikai U Blei. Im ïa ki sap ki phong ba u ai ïa ngi, ki sakramen ba u ai ïa ngi. Im ïa ki ktien U Blei ba ai ïa ngi. Kat kito ki lad U Blei u ai ïa ngi. Khlem pep ngi dei ban long sha ki briew ba ïatylli. Kato kito kiba pat ïasngew ngin hikai ïa ki kumba ong mynne, kin don ka ïasyllok bad ki, ki khlem pep kin sa poi sha ka thong jingïatylli. Nga duwai Blei namar kata nga pynkut. Ba mynta ka step jinghikai niam jong ngi ka long kane, donkam ka jingïatylli. Khlem jingïatylli, ngi ïa pait ngi ïa prang, ngi sa. Te nga pynkut da kaba ong kumne. Pule kitab Esekiel, lynnong 37, 21 haduh 26. Esekiel u ong, ngan long U Blei jong ki, ngan pynlong ki kawei, ngan khot biang ïa ki, ngan ai ïa ki uwei u syiem uba synshar ki, kan long biang ka kynhun, ka ri kaba bha, kaba miat, ka ri kaba ïatylli, ka ri kaba bha, ka ri kaba ïaieit para briew. Wat kitbok kyrweng ïa ngi para bangeit, ngi duwai ba ka dei ka jingrakhe jong ngi ïa kane ki taïew bakhuid jong ngi kan sa pynrung ha ngi ïa kane ka mynsiem jingïalong kawei bad ki para briew kiwei bad ngi. Ba dei kata kaba U Blei u kwah. Jisu la wan sha kane ka pyrthei tang na ka bynta kata ban khot ïa ngi da ka jingïalap jong u, da ka ktien jong u, da ka jinghikai jong u, da ka nuksa jong u. Nga duwai namar kata to nga pynkut ban duwai ha U Blei ban ïoh ïa kane ka mynsiem ban long ki atiar pyntylli kiwei ha ka jingim man la ka sngi jong ngi. Blei Trai Kynrad, Blei shibun, ngi long ki jingthaw jong me, nga thaw ïa ngi Blei na ka bynta kawei, ban ïalong kawei hangne ha pyrthei sha bneng. Ngin ym im sah hangne, ngin leit sha bneng ha kawei ka sngi. Ngim leit marwei, ngi leit bad me. Kam don jingmut nga leit marwei sha bneng. Kam don jingmut nga im hangne marwei, hap ïalong kawei bad kiwei. Weng na ngi, don kino kino ki jingeh ba khanglad ïa ngi. Weng na ngi ïa kino kino ki jingpynshoi ban ym ïatylli. Ai ngi ka jingeh, ka jingïarap jong me Blei, ba ngin ïatrei shitom ban ïalong kawei bad ki para briew, ban ïalong kawei bad me. Te Blei, kyrkhu ïa ki paid ba sngap, kyrkhu ïa kane ka taïew, kyrkhu khamtam kane ka aïom khuid, aïom kyntang jong ngi, taïew bakhuid, haduh ba ka poi ha ka ri Trai ban long ka Paska. Ai ngin ïoh ka Paska kaba shisha, ka Paska kaba ai jingkyrkhu, bad khamtam ka Paska kaba don shi junom, da ba la khot ïa ngi na kane ka pyrthei. Ngi pan ïa kine da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long kaba nyngkong, bad mynta, barabor, junom la junom. Amen. Trai u don ryngkat bad phi. Bad ka jingkyrkhu jong U Blei ba don bor baroh, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kan hiar halor jong phi. Blei shibun, U Blei u kyrkhu kyrdoh ïa phi.